Kamnyar ban yos ngau lani ban banai ya jingsha thambor jang ki riu kan thei ha ki rang khat arbor Henry ke bala pensa ha kalingo kadei halor ka wei ka longkmi ka bala sanphu pras nam karta ka basong basa ha ka wei na kisnong ki bha pa po ka nong ba shilong ha ka arpu trik jemmang katba kadang lai ban siu ban tra ha yudu klem kanu ka daw ka la sha sho bat sha kan jat ha wei bar jala ya kani ka long kami la tip kerteng kum ka kong bi khongan ka bosong basa hakasnong umpling ka badiru ka bujudi jur hayoranja bat kani ka jingja kala ja kumba ha ka por sipho baji amen stem hadien bakala dep thiet bat kadang ya lanti bat ka jingkit hapla kansan hapadeng ka jingkhamya hagi banta mau kondon jong ka yodelang kala shusha kura ha wei barjala khlem kanu ka daw klai thu ba hadien bakala sha kura ha teu briu kala thap kala yo teu barjala hanrei kansan uniu barjala ula kanjat kala na ki banta jong ka slip note hadu bakha ban song khop namar ka jingsu na ka jingsha kanjan Kalong bakamen sim ya sngolam na kibriyo ki bodon hayo kamdan shu namar wat hadien bakilai i ya jingsha thambor ka riu temenru ki khlamla banyarab dakbaong bakitieng banbat yo teu barjala yo du di chur hadien balayo banbat yo teu briu no yo layalam sha thanat polisiam bat IT no sha containment bid house bat lakem no yo uda ki bor pulen Larano ya katay galong kami sa civil hospital silong bat hadien ka jingud sitom nakaliang ki khun jongka kilayalam no ya ka sa super care nakabenta ban phates da ka jingsanan lang nakaliang jongka KSU laban circle hapo ka jingalam usamla sandi sotun usamla ban care war bat usamla hami marpenyang ngadang ya di yo to po bayo to yo de lang am te mar ba khap nya kum to tay la jong ya kin to sa tay ben ba khap nya te tul kum le kin mar to yang no to tau de khar khmia kren khmi e chu ai bit sngang tana slangmat jonga ngadang pe kin sei te tau de khar ong temban yang bali phathap ngong hai wan thap ya me bang ya la ka jong kunti la de la yo sngo ta jing pang am nga kan rup nya thap lem ya ka ta ka ngat de tau de khar ta ki brio peden ta hayo ki ong ya ong den ki ba ong bat den ki ba ong pelaj na katoi jeng kulmar menin na hang ne pada desa du segede jur mangi sibit ki pelaj baik te ki obat desa khmat eu tau riu delak den kunjat tu kunjat sengang nang ne tengla subat de khop kum ne te ya la jong la jengan kan ka srip nut te tu laj la ka laj baik kin laj chatai khmat ni mat nang tai na khmat de ki ayo kin ban bat dan ba ong lem yang kum no te nga pada nang tan da la jem jengan kan ka po tengah hiar king ngali jit sa siapo to ka sawasen long tamaraja to jengan long ong katam lele himo katak selamat long ka betir pangsa ta kini tengah ong de nalib de jit sa to ka don de tak bahasa yo kali hang ta pa badan kata bai si asim gubi te ka ong de imat kaya thu kata kin ba ja kam ta ka pun de kin ta ka bahaya nga ko ong wan ne ba de gubi ba hablis stage po pulis im balai obat teu tau dekhar tenang ta pada ya lek stage po pulis im dalek stage po pulis im pada tenang to pada ta kira kin hang tai po kontamen kira hang tai usuk kenjat nang ne long unda de thap ta pada tengah kan rup thap lem tu kenjat kin nang ne na po sumlut na kenjat pada tengah melakan su telak jangan tolong hang ta bayang ngaliat pi ngaliat e tengah pat dekin kan sebut la jong ma ki ong phin mare belik bat ngalik bat si ta ki pang la jong don ki ong bat don de ki ong pada ba nai bat na ba katoi jing kulmar menin te du sangi ke di jur sibet ru hang ne te tang kum ta la de ya kata tengi la nengkong tengi la phone saya kiseng kan kam ki SU bajan te idan wi perlok jongai basa semau kerwat ibadi dekat jong ki SU te la ajeng tip urut te la pha yang te yong phone ini perlok i kong iet te la yarap padi kong iet kin dan pen phone ni ki SU hadin nang turung ila pan hi kat tukat ni ki yarap na kiseng hidu e ki la yawan hi bapli ki turu tambah ki ong tu ki la ya don kini teng ki mat ya pet no swa kini kan to yo nu breu la ngeling la kem ni ho ki la kam menehi hoat lakan nakaliang kayeng jongi tengi kwa kan bakin pensi tamban pensaja yang nu beriau ma namar baula let hambore ime jongi khantam temen beriau la usen rang beriau te un takti ya ki kan thai teng so ya hap kan nakaliang ki kon